ka kanhun ki nongnya kali kamai hapo ksatri jongga Meghalaya Joint Action Committee Commercial Vehicles hapo ka jingilam jong uba wan don bok jerwa kilawan ban pensngau syakilat pathai kubor ha Shillong Press Club halor ka jingdheng kali hanong ba Shillong bat kumno ban light na kane ka jingdheng kali uba jerwa hapo pensngau ye ka jingi jonggi khana school ki ban le ya exam matric bat ka HSSLC ba kamdei ban thon ula kerpat ye ki pai ba nongnya kali kamai ba ki de ban kentiu bet ye ki khana school bat ban klet ye ki pai ba ha ki singi tho exam jonggi khana school uba wan don bok jerwa ula pentip sya baro ki nongnya kali kamai ba ki de ban burom ye ki khana school bat kim de ban shimrem ye ka bai kali bat ula ongru balada don ki nongnya kali kamai ki balle tam ye ki pai ba lane shimrem ye ka bai kali ki de ban shim ye ka number kali bat bantip sya ki de khot jong ka seng bat ka seng kan le ye ka ban kam baro ha ka ju ka por ka seng jong ki nongnya kali kamai ka kentu ye ki tenat pulit bakim de ban talasi than ye ki kali kamai kat ba kadang don ka exam jong ki khana school yo ka thut ka lek kawan ye thu uba wan don bok jerwa wan man persno hamni mata sni na kata ka jingur jingnam jong ki pai ba ha ba ki kendo ha ka de thang kali ke na kalian ke jongi hi kum ka seng jo Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle ni radap ane sang perkhat highway de ba kane ka jing dhang kali hangi ko social khamtam ki na kalian ki bahiye bahasam jong itu ki khna ki ban se khun nak banta kani ka exam final kamar ka class 12 or ka class 10 nak banta ka absol trek ki panjing absol nam ta ka absol trek ki panjing mut langi ki ong ba la kunu tak de benda ye te ngi na sim ye boi rai tum ka joint action hi kalong bangi kentu ya baro pat nong song ka bri new trap ba kim dei ba kin yakni kali ba ki khna school khamtam ha kane ka samoy ba ki pen khre lane ba ki khun nam ta kane ka examen ga jongki ba ki de kan aila choi gi khna ba kin ki ha ki kali kamai gi jongki ba kin poi biang por ha ki jaka lane hack center ba exam kata ka de ka bangi kentu ngi ka pa ngi ki pa ba nong song jong bri new trap hi bro we ba kunjuru ngi maham ba ngi hukum ya ki nongnya kali ba kim dei ban kentat ban ket di khna school khamtam ha ke kini kisni ba manta ki ba maki kinang don kam ya kata ba kin ai mensim kelut no kanong khamnya ya jum khat jum khna maki khna maki la ban thok ba ha ke ni ke examen ke ba manta usna marjar akuat te ngi kentu ban ni maham ru ek driver la da kim ket kin suyang kai ha ki jaka yang jongki lada kilap kinunu kri padba sundur ya kitu kali lada kidai ki jongi ne kimdai ki jongi lu na kalian jongi kalau mencim ki action mo ba mendai mencim action tangi ki tu ki driver mencim action ru badi kitra kali mo kata kadai ka jing maham ka jongi ya ki barok kinongnya kali na kalian ka jongi ka sai ngilayo ya kawe ka city ka ba ya road tax namdam kata kalau ba la da kontrasendu do governor of Meghalaya ba kanam don kuno ka road tax kata ka de ma kinang ban demonstrate mentang ni la da pat ba ru mentau kwa ban thit di kali kolong ba ka de demonstrate la da kalong te ka kalong ka ege jingjap ban nang ban lat ban wara ya ka jabo kum ka pollution kamtang pollution mentali kala jur la kumun suang no wada ka haw ru mentang astang te kumta khnang ba nginyo diang sa jisin ya kamet ka phat ka basat ba plan kum hakipor ba handai ni ru ni penslur hi ngada ka kanik demonstration jong nakaliang sarkar panonra electricity vehicle kanlong ka ba sesok ni ba jerwa hendak kan ni la jui friend ka por support ba kaseng jong ka Khasi Disabilities Association tolong ba kirim tembiang ke ID nomor ba nakaliang jongi ru kum kaseng hi na ka por support ni suong ba kimbit makin simbay kali yaki mo kata ka de ka jingmana na bilang sungi namar pa makiru kimwan hi bansong kali man lai klip ma kiwan chis tang khat mano tang ka por bakila jinjar plat ya tang hi tai kalau man bilang sungi pasang hi ni tentu ba kimbit hi ban simbay kali la da kila pan ye ka idi la da kidam pa kita bas kiba pen khain ba kita benta na bilang sungi ki passenger ki badan lang ko kali kin sofa ban down to nomor plate kali ngin sada ka bangka no khnang man la ye kani ka dhang kali kiladai ban penbiang no ya ki bos ha ki school bapher kumbak memordom jengi ngadap submit nak ko pos ko pa khnang ba kan solve problem nomor kumbak long manta iwi khna school ko we kali
te hakbakut hi kanon rai kadang kali teman ta pada ngi kentu sukar bakal day ban ai demonstration la swa da kini kilisau ki bal su ya pen blok kai teng lalong ketu rel mo ka ba su ya ko we den ko we pat kham nakit ik senja tengi yang demonstrate swa kini kilisau ha swa kanon rai kini ki electricity bus lada kalong nak liang ke jongi dengan ai kakti keman ti diang lada kalong pat kemangi la de ma de experience kalong pun bijaya ya sampai ba kata kata ba ko ka ba pat kalong ba ni layak cerum seneng habi day bat kini ki office sokaru ni ba teng ke jingon rak kali jong ki sakri soka kalong ba kadi ka fashion ni kadi ka show jong ki hendai ki ladi benbu dah kendon ba nadu karang ka bakno hadu banu ki ladi benong rai kali hapo ki office jong ki lada maki ki ko ban poi biang por ka song tu he jong tu department ba un pan ki boss nak menta office boss nak menta ki dong kam soka ban solve traffic jam hendai ki mangi ingan ta pun ki private ki sui yang kat cabalap kat sebasam habakut dak kali kedik jono jo ki staff ki bateri harita kita ki benta rela da yang pagi kali kemai ki bau driver dan ap sonta lan khat al ta ko kali ki wit na kali yang ki bor jangan rela da yang pagi tu ki kali pagi ba ki driver dan liwar melap kim wit na kali yang te kun ta hi na kali jongi yang ba la de ban solve ya kani ki benta da ka ba haman lagi office su kedi menan ki office boss kinwan na ka por kinlet na ka por ndai ko makalong menta ki wan ka roman ki lai ka roman te khatu kentang yawa pat na kali yang jongi ni ai ka kitbok ka kitruang sya ki samla puli jongi ki balong ki sok sentiu na konta ki jongi ki balong ru kalawai wa pernah nam ta ka jai ban reu ba ni kitbok ni kitruang ki ba kinang ile ha ki ki examen ka jongi bat blade dragon rat ndon ka barki ha ki ni banta khnam ma kin la ban thop hai ki ya ki jingpun kre ka jongi ha ka ne ka samai examen ki mamanta kata ka de ka ban nasim rai khnang ba kai bar khoi ka numlong bangi kung kasengi nginum pan pawi kata kajing song plikti kajong te kumbang ilama hi manta yang ni kajing don yang ni kajang kali te ngir iwan manta ban ay kata ka jing mo man kajing maham nak manta ki nongnya kali bar kajing tentu na manta ki padba ki ding ban ay la choi ki khna school ki